narum payu newskum ka channel nam daki padba ka briu newtar ka election MDC haki artli ki autonomous council kata ka KHDC but JHDC kala benang jalan syu lada jia baka soka pedeng kara ya ka jing terwa ban penbek thmai lani amen ya ka kernet ka ban riu jong ka riti sinchar hakador bar tlang jong ka parliament ka ban long hau no para mentau snem kita long khubor ki yathu bakala dan ka jingpen baik na ka soka pedeng bakan ra ya ka te ka jingpen kala ha parliament hau no para lada ka te ka kam ka ya chakmat klem artatin kan dan biang ka jingpen jalan ya ka election sakumba nriu banai bat ka bala ban poiru syaka shisnem layo jingtem balada wanra ya ka jingpen baik thma ya ka kharnet ka ban riu hakariti sinchar ha ban ailat pat na ka benta ban pen baik thma ya ki constituency namar haki HDC naka lai phongut kabadan menta ki MDC kan kiu no syaka lai phonyongut bat ha JHDC pat naka lai phongut kabadan menta kan kiu no syaka lai pho arngut kat ba ha JHDC amdai ban palat sa phongut ka jingdon ki MDC kumba kalam menta ka HDC bat ha JHDC ki dan mar ap khondai ngut ki MDC ba sha jit haki pat ba kat ba mar uai pat dei ki ba shuthong khamya khun election Dangshen nakaliang ki spotli ki district council jang ka than chate lami ngi jongkari ki lalai banya kendo yo menteri katanat kampo yeng kari banya kren pen kloi halor ka jingpen kalai ka khnet ka ban riu laban kro hang ni baka samai trekam jang ki MDC haki HDC bat JHDC kala dei ban kut no ka santri jong lober arja pusau ndai na mar ka jingpen bet thmai yagi constituency da ka delimitation committee lahaban penjalan ya ka samai trekam sa arsin ka balong khat ar banai pura kumta lakhmi lenti baka election kan long hau rempang arja apusan lada ka sokar India kampat wan ra ka jingpen kala hapok ka khrnet ka ban riu hapok parliament